ka jingdawa Inner Line Permit, ILP, bad dawa ban khangtih ïa u Marpoh Khyndew, ki la paw ha ki plakat ba la thoh da ka Khasi Student Union, KSU, kaba la wah bad rah da ki dkhot katei ka seng ki samla pule ha ka jingwan u Amit Shah sha ka nongbah Shillong mynta ka sngi. Ki dkhot ka KSU ryngkat bad ki plakat ki la rah ha ka sngi Palei ka 4 tarik u Jylliew 2026 ban pyni sha u Amit Shah ha ka jingïaid lynti jong u ha ki bynta jong ka Umiam, khnang ba u Amit Shah un ïoh bad ban sngewthuh ba kitei ki mat jingdawa ki dei ki mat ki jura kiba dang sahteng bad bym pat pyntreikam ha ka jylla Meghalaya. Yeah, near police station, near the fire brigade, there's a big parking there. Yeah, like people, he stand there. There's no traffic congestion will be in the Not the issue of standing. This is the issue of security, na? That police के वहाँ कोई खड़ा होने के लिए allowed नहीं है। Give us the best reason what will actually you want to express, I think about the